Shubor nakaslem jong nongsan Hima. Sangu kirunar kibala suba Donkti ban Lute ya we uhe Saipan jong kathan khatlai mer jo rabat menchim benai kata ka arpu sautrek jong benai nailar hajar arpusan kilangat no hagaru jong ki Pulit ka jela Assam hadin bakila pen abshrip kabala penlong haki lai tali ki jaka ki bakan thop hanong po bernihat bat kha armer katkum ka kerwo bala penlat bat ba de ki Pulit ka Assam layat hu bana padeng ki te ki sangut ki bala syakem lai ngut na ki de na Bhoi district ya ki bala tep kerteng kum u maxpil ki marak bat u tronit sangma ki bade na raja bagan bernihat lembat ubi joy thank you na kasnong paham sim ya ki arngun na kejela Assam bat latip kerteng kum u Hilbert Sangma nagasnong tandu jongkathan Sonapur bat uwepat ubalatip kerteng kum unur Muhammad ubajukhat ru kum Ali nagasnong barpeta ha kajing talasi yakitegi sangut ki bor Pulit kilayo ban kurup kawai kasuloi SBL kawai kawat artli kitari kawai kamas kapisa hajar tingka kijing deng ksiar nalor ki mobile phone bakan thop ki artli ki ba shuto sho ki Pulit kila kurup ki artli ki kali ki ba kan thop ya ka ready go kabadon your registration number ML Shipho B hinyo pra saw R bat kawai katata tigor kabadon your registration number ML Shipho B hinriu iwe lai kumban chipen kan mau khandiat haga step prangap jong ka arpu sautre ubanai nailar ka kanhon jong ki Nonglute ki lalet banrung ya ka office trekam bat ka yeng sa jong weu he spa bat yo ban Lute ya ki jing deng siar ringkat kapisa haswa bakin yo phet no na ka te ka jaka